Kublai PWPW, Principal P, sekali kemen faithful and true saksisin but sekali ka jeng pulai ya ka jeng im jeng kiriu kuat, but ngasim ya kani ka jeng pulai nakui ka kot ka bakerteng stay cheerful, bala thought away u Father Redemptorist bakerteng AP Rajan. Pada kani ka singi ipet ya kani ka jeng im ka jeng u, kabadai, kabaron jeng day ki kampala, Lene kabaya day kam tame bat ki long keme. Ya une u Gerard Marjela, brother Gerard Marjela bakui. La tip ya u kum u riu kuai jong ki long keme, lene jong ki keme. Te hakanur kom ulang u riu kuai jong ki long keme, nele na kapanta ki keme. To ini apet menta sakamat. Kajing im jong u Gerard Marjela kum kajing ai men sim. Haka senem jong u Gerard Marjela bakut kabal sedang nadu ubenai risau arhajar sau hadu u risau arhajar san. Upop bakut baraklat no. Upop John Paul baar. Ula thok sya u superior general haka to kapor jong ka seng redemptorist u Joseph William Tobin CSSR kumne u Gerard Marjela bakui uladon kejing sumar ene kejing yada ke bakerpang ya kejing im ke badang syukha bat ya kilong keme kiba armet kamtam ya kitu kiba ya kendu jing hakamet bat kaben sim dei nakane kadau bahadu mentaru lakot ya ukum unong yada bakerpang jong kilong keme ba armet. Kene kajing bat kajing sumar ke bakerpang ke ba long katak jong u. Kadai kajing ai mensim ya pi bat ya baro kiriunget ban ban yada ban syakri ya kajing imbreu man lakapor long upo John Paul ba ar bakui. Arteli ki kamba ki kampla don arteli ki kamba ki ba pausai bha ki ba penskam ya une u brother Gerard Marjela kum uriu khoi unong yada unong sumar ya ki keme lene ki long keme ki ba armet la tho u Father Michael McGreevy CSSR ka kamba kampla banikong la kedau kerpang ya kani ka kamba ha kejing ya kemi binia bat kejing priang ha kalenti jing ya jong kejing wat la en pen kentang riu kuit ya u Gerard kani kala jia ha senercia ha kaba ka wei kalong kemi kala jan yap haba ka khakun utonga jong ka bat ki bahayeng hasem kilatip ya u Gerard na kajing trei missionary jong u bat kila kerpad ya u ban wan duai na kabanta jong ki u Gerard ula duai bat kemi bat ikun ru kila im kila lait na ka yap ka kampla ke baar kani kala jia bun snem hadin kajing yap jong u Gerard Marjela u Gerard ulalong upapau nam bha hakashnong Oliveto kabadon hajan kaposele bat uladon bun ki parlok hangta ulalecha Oliveto ban ai kublei kadu yakaying kasem piro falo haba ulami karumal jong u kalhab hamadan kawai ka kena kan te hakatagi yeng kalamare ban ai biang yakahau Henry u Gerard ulaong tobu yakah lese phala ban ton kam yakah ka wei kesengi bun snem hadin kata ka kena kala armet yala ukun baningkong kala si tom jur bat kala shifting ba omtang ikun Henry wat ka kemiru kan om im kensan ka kenmau ya u Gerard bat ya kata ka rumah kalau kerpat tak kecing duai ban wanra ia kah
tang shu lawan ra ya ka kala sedang kam koit no yau kun jong karu lakha klem kano ke jing layatu yangi yakane ke jing tu khana da ukun ksiu jong ka ubaken mau baka kemi temen jong u kala sumar bha ya kata rumal kum karelik ke ba koridor ke jing ino pateng ya ke jing imensim lene pareng kiong spiritual legacy keladon lajan lais pa snem nadu balakha ya u Gerard Majela kha ha snem syajar nyos pa arpun riu bat mentau snem arhajar arpun riu ladon ru ar spa nyopuwe snem nadu ba ulaklat laklat haus nem syajar nyos pa sanpusan bat ladon si spa arpu arsnem nadu balapen kentang riu kuj yau ha kabalang lene da kabalang lapen kentang riu kuj haus nem syajar kandai spa sao henry ke jing no pateng ya ke jing imensim jong u ha kabaya dei bat ke jing yo jing arab no blei lemba ke jing sa jong u na kabanta ki kemi ne le ki long kemi bat ki long kemi ki ba armet kamsyam lakut hadu mentah ki kemi na keleng ka perthei ki kerpat da ki jing syania ya ka jing sa jong ujerat majalah bakui bat le ya sngau syapang bun ki kamba kampla lakin tiu ya ka jing im bat layada ya ka jing long kentang jong ka jing imbriu habara ki deu ba jong ka perthei kam tam ha ki jaka badon ki father redemptorist ne ki brother redemptorist latip bha ya une u brother uba sngaurit henry uba kraw ha ka jing khoi nalor kata ya bun ki kamera khakun ha ki hospital lajar kerteng ha ka kerteng jong u la sengru ya bun ki seng bat ki pro life organization ha ka kerteng jong u don ki kat jing tho kubor bat ki social media platform ki ba penon kam ya ka kerteng jong u bat da ki spa ngut ki yo jing mentoi na ki henry kini barok kim penti kenaba ka mission jong u riu khu jong ki kimi kan peteng hi klem jing ha kane ka juk ba menta ni pecha ya arteli ki phang ka culture jong ka jing pinyap ane ka jing yap but culture jong ka jing im in pecha kane culture jong ka jing pinyap ane ka jing yap ha kane ka juk ba menta ya ka jing long kentang jong ka jing im bar ka jing kodor jong ka met briu lapen hiar se ka kerdan bahkan long tang ka jing trekam long tang functional ha ulber jong snem sejar khnai spa khnai pusan upo John Paul baar ula kren chapang ka jing ka bajiliu ha ka culture bat ula khat ka culture jong ka jing yap culture of death lene ka culture jong ka jing pinyap kani ka culture ka dei halor ka kom trekam jong ka pop structure of sin la Christian yaka da kibor culture kajing kamai kaji kayok kakot economic activities economic structure bat ka sign perthei kaba ki ba khot ya ki briu ban khen ya ka jing im tang kat ba ka ai jing sngoba bat jing itnat kini culture ki long kumta ka jing im briu long tang ban yo jing sngoba bat ban pe ya ka jing itnat ya ka bala sot ya ka ne ka jing tho ya ka ne ka phang kren na ka we ka jing tho evangelium vitae gospel of life ka jing thmu jong ka long tang ka jing la ban tre bat ka jing pen mi ya ki so jong ka jing tre mut ka kam jong ka jing im jong ka met jong buru mut di tang kum ta la kadang met kadang la ban tre mut kadang biang la kam la ban tre su mut dei ban pendu no kata ka culture jong ka jing yap
Kapet yau breu tangkum kebenta jong kamet. Kapenduk jingmut ya ka jing sisa bala tau yangi hakadur pat hakajing ya serim bat ublei. Ka culture jong kajing impat kebaya percaya culture jong kajing yap. Mar percaya kani ke balang ka kentiu ya ka weipat ka culture. Ka culture jong kajing im. Kani ke percaya jur ya ki bor jong ki culture jong kajing penyap. Kiba Kristian suk. Kiba Kristian suk ya kajing penon kam kilat ban khang jing armet ki ong contraception. Kajing penyap kun hakpo abortion. Ka euthanasia. Kajing penyap isne. Ka genetic engineering. Kajing penkela ya ki senam hiar pateng jong ki breu. Kajing banben. Kajing penyap da ka hukum an capital punishment. Ka thama. Pat kino-kino ki kam ki ba persya ya kajing im. Kum ki khot jong ka balang. Ka met ba im jong kris. Kalong ka badon kam bangin jit ya kajing im. Bat ban penbena ya ka gospel jong kajing im. Evangelium vitae. Ka ba persya ya ki bor ki ba wanra jing yap. Ka balang ka lakhot ban kentiu ya ka culture jong kajing im. Bat ban burom ya kajing im breu habar ki kerdan jong ka. Kiri koi kilangai scam ya kane kajing sisa. U brother Gerald majararu long ubaper. Ha kajing im jong u. Ka wei na ki kam pokong sane jong u kalong ban burom ya ublei bat ban yada ya kajing long kentang jong kajing im breu. Kajing temu bakhadu jong u kalong ban penbha ya ka burom jong ki baduk. Kajing rap ya ki breu ki batlot ki keme ki long keme bat ki khna. Kawai pat kabanta ki por jong kajing lamler. Ngi im hakipor ki badap da ki jing syukur. Kapertei ke saudong jongi kaya lekai bat ki kentin. Bat ka penkelai ke jingmut jong ka long breu ka man breu. Tinggi na pej kumno kata ka jingkela. Ki ba mensua lakhot ka akor ka buram ban riam don akor ban le don akor ban kren don akor modesty. Mentah lakhot sexual hang up ha ka pareng. Lakhot de ke jing ha ka kam jing ade senrang kentei. Ban long modest mut kawan rak jing ya ka disiplin Kristan mentah lakhot ka jing khanglat ka pasneu. Ya ka jing im balengkar kentei senrang licentiousness apa reng kiong mentah lakhot ka jing le jong ki balahe alasan adult behavior kiong. Nang ta ya ka jing long kuj hakamet berkamersim chastity mentah lakhot ka jing khanglat ka bashi teng kli neurotic inhibition. Ya ka jing penhun tang ya lade self indulgence mentah lakhot ka jing pendep ya ka jing kwa fulfillment. Ya ki akor klemrang perversion habai ya dei contagion rang mentah lakhot ka jing pen pau ya lade self expression kiong. Kajing pensneu ki kena. Corruption of minors. Mentapat lakhot sex education. Ya kajing bom don jing sensar lade lack of self control. Mentah lakhot birth control. Kontra kebomut ke contraception kajing khanglat ban armet. Ya ka abortion ya ka ba la tip pajba mentah lakhot pro choice. Ikini kijing tho la sim na ka Voices of Life 2000 na Philippines. Hakan ka perthei ka badap da ki media bat AI adon sibun kijing sya thombor ya kijing imbreu bat ka akor ka buram kala sya no syatin. Kapertei ka i kumba ka kloi ban penjot ya kijing im kam tam ya ki batlot bat
ya ki bom la ban ya da ya la di hakan ne ke jinglong ni don kam ya uno ya side na peneng mano like na u Gerard Majela bakui uri kui ba ejungi u Gerard Majela kum uri kui pro life kemut pro life kemut kiba don hakaliang jong ka jing im banri ya ka jing imbriu yong pro life ngidei ban pen bej biang ya ka jing mut jing perkhat jungi bat ban bread no ya ki kiba pen hiar ya ka jinglong kentang jong ka jing im kiriu kuit kim jubut ya ka jing rap jong ka ne ka perthai kinut ban ya per wat la ka dor kalong ka pahe lene ka parem kiyeng kerpang na kiwe kane kalong namar ka jing jan jong ki batu play de namar kata baki job ya ka jing sneo bat ya da ya ka jing long kentang jong ki jing im ngiru ni dei ban yo jing hikai naki tungin khot ya une ujarar bakhui ko Gerard Majela bakhui me uba la syaburam kum unong sumar jong ki kimi ki ba armet pat menta kum uriu khuit pro life to yarap ingi ban long ki sakhi ki ba shisha jong ki jingkermen pat kinong tei ya ka long breu mat mai tu syapa penkut ya kene tungin pet ya ki jing hikai ki ba kongsan ki ba ngilayo ka jing im u Gerard ka ai men sem yang i ban ban yada ban syakri ya ka jing imbreu man la kapor hakamen sim jong u lakhot yang i ban kentiu ya ka culture jong ka jing im ni im hakapertei ka ba syukor bat ka ba pen kala jing mut ya ki breu ni don kam ya unonya side na peneng ko Gerard Majela bakoi tu tuai na kebentai jungi ni penkut tak kena kejing tuai na kebenta ka buram ya kejing im keba i tuai hakane kerukom ko Gerard Majela bakoi ki kentei na kaleng kepertei kilai sim ya me kum unong sumar jongki unong ya dah jongki ha kejing kemen bat kejing shifting ha kejing yok kun mentangi kerpat ya kajing sai jong me na kabenta kajing yat lenti pro life tu doai babarok kin pet ya kajing imbriu kum kajing ais kuba kaba krau na ublei ya kabadai ban priang bat it om kum kajing kit kabom kwa syu ba en penjat no na beneng tu Kristian ya kajing trei jong kitu kiba don ha pertei kiba trei ha kajing alap kum ukris ban kin tiu ya kaburam par ka jing kodor jong barok ki jing imbriu khamtam ki khun ki barang don hapo ka kpo jong ka kami amen ha kerteng kupa berkun men sim bakui amen komen ka para kum tu ngila page par ngila don stang ka way ka video akan ka series ke bangin sa pelait ha ka ne ka tayo ka banwan chapang uniu riu khu pat ki jing duai ba per ngin sa ai ha ka video ka ban sawan ki jing duai long ba lene bat ka jing pan jing aside na une u Gerard Majela bakhui stay cheerful long ki ba kemen barabor haublei